record in Caro Hills. Ka National Commission for Protection of Child Rights kalais nok tilang bat ka State Commission for Protection of Child Rights bat ki board penya district jangka West Khasi Hills hinden kesngi ha ka bakila penlong ya ka program ajing tip penya da bat penya le persha ye ki kam khayi ki khna khlung ki kam tray bordi bat ki kam le bor ye ki khna ya ka ni ka program la ai kerteng ka baltos kore se ajadi 2.0 lane ka jing light lot na ka jing ban ben ya ki khna Kadi kabenta jo ka jing ai jing kai ha kari baro kawe pala bu thong ha ka ba shispa tili ki district jongkari India uba WG shooting ubade usab divisional police officer jong motion road sub division ula ajing kren ha kani kisngi Kunci maksudnya di badan kerja kebakrau di salam menjadi bantuan di kenapa mungkin ini kita di China buat kita menjaga Senang tahu jadi dan yang district begitu. Katmat pet cloud jong